Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Em, ngi kane ngi shong hangne te ngi sngewtynnat eh kein ba ka seng bhalang ka leit ban kyndang hi, hynrei ka sorkar mynta ka leh kaba ka ïohthiah te ka sorkar. Katto mynshuwa la jyndap shi bnai ki la dep wan. Hynrei ki la leit ïakynduh ïa kiba shalor ruh, hynrei ka sorkar pat hangne kam leh ei ei ïa kita. Ka sngap mynthi man. Te ka seng bhalang kam banse kan hap wan hi. Na kaei na ki trei ruh na ka bynta ïa ka jingbha ka jingmiat ka jaitbynriew la jong hi. Dei kum kitei kiba wan sah hangtei ki la shu long shong be-aiñ. Ym tip ka dei ka jaka jong no, hynrei kiba sah hangto kiba la kham sah shuwa ki lum bai wai para ma ki hangto hi. Te katba ngi ngin da leit shong ma ngi Khasi pat ngin ym ïoh. Shong ngi Khasi te tang shi sngi bad ar sngi ba slem duh eh shi bnai la wan kyndang da government. Te katba mynshuwa ngi shong ne footpath ruh ki wan kyndang government. Te kat kitei ba kiba shong be-aiñ ki shu buhai shnong kiba na ei kiba na ei ngim tip re ki wan shong hangtei. Te kam kyndang ei ei sorkar, kam leh ei ei. Dei ki ïa ngi Khasi te ka kloi em ban kyndang. Peit kum ka thie sha dam, peit kum katei sha Ñiewmer, peit kum hangthie Mawïong ruh kyndang. Dei peit kum ïa kane Thamotor ruh duh mynshuwa ka ong da la dep, da la dep kane ka puja. Kam ong re ngi shu ai lad tang mynta ka puja. Te kine khar motor ngin weng noh. Dei haei mynta ka puja kam pat kut haduh mynta ka puja. Ka puja ka don puja beit lynter kitei. Hynrei ngi Khasi te ka Christmas ka Nayar shisien shisnem em. Hynrei kitei pat lynter ka don puja beit em kata ruh kim weng. Te da ka sorkar ka leh mynthi kumne la long ba ka noh shiliang kam ñiew sngap ïa ngi ki jaitbynriew ïa ki seng bhalang ka ñiew beiñ. Lada ka pynsngap kat ka jingdawa ki seng bhalang kata la dei ban weng em ïa kane. Katto bnai la dap shi bnai, shi bnai duna da duna eh katno sngi eh kan dap shi bnai kane ba weng hangne. Hynrei mynta kim weng re. Ki don bun hi kiba la leit ruh ong re ba ki dang don lut baroh khoit. Kiba na jngai na jngai ngi la ïohi hi la khmat la jong ba ki la leit hi la shnong la jong. Dei kine kiba dang don ruh ki don hi. Ka jingshisha kawei ruh ka dei hi kine ki phah skur khun ki phah ei khun shane. Te lada ki phet mynta ruh ka skur khun ka la duh. Te jingshisha ki dei ban wad pat ïa ka jaka shong ne ïa la jong. Ym kin shong sah hangne ba la phah mih. Leh dei ban wad lad wad lynti noh shawei shawei. Ma ïa kata. Te da ka sorkar kam peit kumne te kine lei kin sngap ïa u. Kin ong ba ka sorkar ka dang ai lad. Ki shu wan tang kine ki seng bhalang. Tang kine ki seng bhalang pat ki leh ïa kaei ka jinglap jong ki ba ki leh be-aiñ ba ki shong be-aiñ. Lada kim leh sha kine ki seng bhalang kim peit sha kine ki seng bhalang ka jaitbynriew jong ngi shaei kan poi. Ïa kata lei te ba ïa ka jingma hangne ha ka ïaid ka ïeng ngi ba ngi shong hangne lei te shibun. Shibun ba namar ki mih kine ki drug. Te lymba ki drug kim ïoh pisa ban thied drug ki la lut pisa ki tuh. Da ki tuh pylleng pylleng peit peit ïa ki briew kiba ïaid ba ïeng mynsngi mynshai ruh ki nud ban kloh ïa ka pla ki briew. Ki nud ban tan ïa ka shkor ki briew. Te ka jingma kam dei kata. Dei mynshuwa ym pat don re kine ba, ym pat don re kine ki drug. Kumba ong na ngi la shong da ki 10 snem hangne. Naduh dang khynnah nga shong hangne. Hynrei mynshuwa ngi shong hangne haduh 8 baje, 9 baje mynmiet ngim tieng re. Hynrei mynta phin shong hangne 8 baje te la kwah ïap. Ka bun ka jingma hynrei. Da ki nongdih drug ruh tang ïa nia tang ïoh tuh naei naei ruh ki phet sha Thamotor bad shane Lum Survey. Phi tang la phet shane phin ym lap shuh ruh phin leit wad ruh. Shaei ki rung, shaei ki mih ruh ym tip shuh re. Tin ïa leit wad shaei, ngi Khasi te tin la ïoh bat hangne te hangne ïa jaka phet ngim don re. Ine i shah bat peit ha katu ba ïoh ban ring video ïa tu nongdih drug sangtei. Katu la poi shaei, sha shnong la jong. Phin leit wad shaei sha shnong. Ngi shnong la jong hangne te ngin phet shaei. Tang hangne. Da phet ruh shi taïew eh la ïoh. Hynrei ïa kine te ym ïoh re. Ka sorkar ka dei ka jingjem ka sorkar kata ym dei re ban ym ïoh ma. Da don haei haei ka trei shitom ka sorkar ïoh beit. Da 10 snem ruh ka lah ban ïoh. Hynrei ka sorkar kane pat lada leh ngi Khasi ka kloi ban ïoh. Lada leh ki Dkhar ka slem ban ïoh. Lada dih drug ngi Khasi tang shi minit la ïoh ban kem. Dih drug ki Dkhar pylleng pylleng te ki pulit ruh kin ym kem re ki ïeit ïeit. Peit kum ha Marpharan te ha katu ong ba ka don kane ka dustbin ba ki ïoh ban rieh ban ei ki nongdih drug. Te mynta ym don shuh katu ka dustbin. Te balei ki dang ïoh ban ïa ïeng tu point tu pylleng pylleng peit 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 tu pulit ruh don hangtu re ki dih drug hangtu ruh. Pulit shu peit da ka khmat kim leh ei. Te katu da ngi kren pat ma ngi peit ba pat te shah peit khmat ong. Ka Kren marwei shah peit khmat. Mynta nga kren nga shah byrngem ïa nga. Ïa nga la dap shah byrngem lypa nongtuh hangne. Ka jingsyier te ngi syier hi ba ma ha ka leit ka wan ngim lah ban tip ki briew kaba kumno. Hynrei kito kiba sniew te ki la don buit sniew hapoh, hynrei ngi ba sida ïa la jong ngi ïaid beit la ka kam ïa la jong. Ngi leit beit sha ïing, ngi wan na ïing ngi wan jingbylla. Hynrei kito kiba la mut sniew pat te ki la shu ap thap beit khliew te ngi ngim lah ban tip ha kano ka por kito ki trap ïa ngi ruh. Ka jingma lei ka ap hajan sa ba ïa kata. Hynrei wat kata ruh da ki leh kumta ruh tharai U Blei te un ym ai re kita ma. Ba ngi leit da ka lynti kaba bha, U Blei u pynkiar u pynda hi na jrong. Kita kiba leh kin sa ïoh kaba i nong pat ma. Tang kita hi ba nga kwah ban kren te ma. Ka sorkar ka dei ban peit, em ba kan shu kyllut bad khmat, kan shu khap brep ki khmat, kan kyllut ka shkor ma. Sorkar ka dei ban ïohsngew. Katto ka jingud ka jingnam ki seng bhalang kan ym ïohsngew, ka dei ka sorkar matlah, sorkar kyllut kane ka dei. Kam dei shuh kaba don khmat, ka don khmat, ka don shkor, ka la dei ka briew kyllut. Em, ka bha kein namar ba ki da wan kyndang kumto te kin lait em na ki jingsniew baroh. Ngi te hangne ba ïohi te ki bun hangtei ki bun ki jaka rieh jong ki nongdie drugs. Ka ktem jong ki nongdie drugs, jong ki nongdih, ki nongdie hangtei. Bun ki mih beit na tei te. Ka bha lada wan kumto te kin lait ka jingsniew. Ïa kumno phi ïohi pat ïa ka ïap ka ïeng, ïa ka mai ka jih jong phi hato ka shngaiñ em? Ïa ngi te kam shngaiñ phi namar ki bun kiba ïaid nangne te ki bun ki nongdih kumto ki ïa byrngem ki ei te. Pylleng pylleng ngi i ka jingïadih ka jingïathied i ki drugs hangne te. Kam shngaiñ kein ïa ka ri Khasi jong ngi khamtam ki khun ki kti jong ngi. Ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi khamtam eh ka jingkyllei jong une u drugs. Shaei ka sorkar kam peit. Mynta kan da leh pat kine ki seng, ki shim, ki kurup, ki pynngat ïa ki kyndon lai lai pyrshah. Mynta itynnad ba kane ka seng HYC ka leit kynra na kawei ka jaka sha kawei ka jaka long ki ïoh kurup ki thang hangto. Katba lada ïoh ban kurup kine ki pulit pat, shaei ki pynjah ïa utu u drugs ngim i. Kim ju i, ngim ju i ba thang, shu i beit tang ba kem. Hynrei mih i re ba theh hangto madan ruh la pyllait, la pyllait. Kato kein ka pynsniew ïa ki khun ki kti jong ngi ma. Tip shaei ki leit die biang tharai ïa utu u drugs. Katba kan da kem kane ka seng pat ngi i beit pylleng ba ki theh ki thang. Ïa i kumto kein ka bha kein. Te mynta da la mih pat kine ki seng pat ki sa pynngat ïa ki kyndon lai pyrshah te shaei ka tnat sorkar, shaei ka tnat pulit. Ma ki dei ban peit lang em ïa ka bha ka miah jong ka jaitbynriew. Shaei ki jah, shaei ki peit haba ngi la thung ïa ki mynta dei ban peit ïa ka bha ka miat jong paidbah. Mynta pat da jia kum kine lai lai pyrshah ïa i beit tang ki kynhun jong ki seng. Kita ki minister, kita ki tnat pulit, ki tnat sorkar shaei ki jah. Kim peit kim don bynta lang mo. Kane kein kaba pynjot ïa ka ri Khasi jaitbynriew jong ngi ma. Pat kein lada dang don hi kane ki seng bhalang kum kine kiba dang wad, kiba dang peit hi ïa ka bha ka miat jong ka jaitbynriew te dang bha palat. Lada ym don shuh sa kine ki seng bhalang te shaei ngin poi. Ngi ruh tharai tip shisien ka sngi ngi la kylla long dkhar lang noh hi. Namar mynta lei ka jingrung kyrthep jong kine ki bar jylla lei pyrkhat ki nongdie dukan nangne naduh natai shaduh shathie. Jong baroh kawei hi kein hapoh sor Shillong. Mynta u wan ïalam u wan sha marwei. Hadien lashai u wan ïalam sha u para. Hadien u ïalam sha u pyrsa. Hadien u ïalam sha ki kñi sha kiei. Paralok wan ka mut. Ym don license don ei ïoh beit ban rung kyrthep hangne. Kaei kaban jia lashai hadien habud ngim lah ban tip shuh. Ngi te la poi beit ha ka. Aïu nong.